Jingpule nang sithi Paulus buku cek Kristan harum lenong bapra ke dekat ke bakan ar ke bakan nyo ko para ngilong kinong kitram hakado ban im kat kum kado namar lada pi im kat kum kado pinyam Henry lada pi penyap do mensim iki kam jong kado pin im namar baro ki basha yalam ho mensim ublei kilong ki khon ublei namar phim shem la priang ya ka mensim jinglong rau ban hab yang ha ka jingting Henry philap priang ya ka mensim jinglong khon habangi perta aba kopa de mensim hi basaki ya ka mensim jungi bingilong ki khon ublei baladang ngilong ki khon ngilong ru kinong yo pateng kinong yo pateng jong ublei bat ki paran yo pateng bat ukres andangi sya syutom lang bat u kenang ba yang ngiru en pendon burom lang bat u yaktien jong utrai kesam ka bahan refu pra uniu blei jungi ulong ublei ba pen em to blei unyeng joj ai beginong shon jong u kin sya pen sapret ai bagito ki ba isi u kin her krat na khamat jong u Henry kiru hok kin chat kemen na khamat ublei kini akan hoi da ka jing Risaw ka ba kemen uneu blei jungi ulong ublei uba pen im ukpa ki kon swet unong yada ki riu kan thai utau de ublei ha ka jaka kan tang jong u ublei u ai ki barai tong ya ka yeng bakin shong wi alam ki koi di sha ka jing man maha man mian uneu blei jungi ulong ublei uba pen im man ka Sngi ai ba en ker khuyeu trai utan rong ya ki jingket jungi ublei ulong unong pen em jungi uni ublei jungi ulong ublei uba pen em utrai jungi udei utrai uba ai kalat bangin lait na ka jingyam uni ublei jungi ulong ublei uba pen em Jingpule na gospel bakut kat kumulukas kalanong basipo kalanong bakat lai ke dekot sipo hadu bakat nyo Jisu lahikai kawai na kisinakok hagasngi sabat baladon hangta kawai ka kentai ka baladon yo mensiam ka jing pangkreu jin kat prasnam kalakador ring kudung man kam la yang bet satia ti habau Jisu la i yo i ka la khot ya ka bot la ong ka kong la palai e pi na ka jing pang kreu jung pi la bu ya la ki ti halo jong ka bat chis don la penyeng bet ya ka bat kala yero e ublei Henry rang ba snekong bau bicar na maru Jisu la pen ko ha ka sabat ula ong hau pai ba don Henry Sngi ha ki badei ban tre ban kata tiawan ha ki to ki Sngi ban sha pen ko Henry Omday hai kisngi sabat Taiew try la jubab yu ko arsap ato wei puwei na pi hak sing sabat pelat yalau masi ni yalau kada na kasem man yalam di yu dia kan ni ka kan thaipat ka khun ka siu Abraham ya ka ba la te ru soitan jin khat prasnam hato Omday ban pelat ya ka na ka ne ka jingkhum hak singi sabat habol ong ya ka ni baro inong shun jong u kilasha pen le ran bot upai ba pat las ngeu kumen na ka benta baro ki kam phala bu la le ke gospel jong utrai